Kita kesengi nang ngilit siya ko ka Shillong nomor ba. Kidan kam hadu kata ke jing dawai nomor ba. Kidan gibor baman gibor jingdom gibate gibkom ya gibreu but dayeng ta ngilap da kita yo banwan ngani kesengi ban leit nomor ba. Imla ban leit kumtun marba kapor ka kim hadu kata tingay ngo yung blay magani kesengi yo ban leit ngani ke Shillong ya ka bangilit met pelong ngani ke jing dawai ngani ke yeng bagangait ba trahi unle ka kamba agak dekat sini, tak yang kan yo agak jing light load, kan yo agak jing kemen, nak kita jing shifting, nak kita jing shate baru, bang ngai bau try un ya shwa jungi bung le itu kamba. Kat bang idang ya tu ngasgo bagadon kat khubor, ya ka ba utrai bu agak donut jonga kan dekat sini, buat ngai kan dekat khubor kan long ka khubor ka jong ka jing kemen, nak banta jong fi wei pui baru. Amar baga snow ba kat bang adang kran nak dekat por dan apa jong fi kiba snow do men sim ka sim ke jong fi ke jing ke jong fi namar ba bon palat ki jinge ba bon palat ki jinge le bon palat sisa kita ki ding pengkiang kiba ka aga jim ke jong fi pia chatur tengko mju plilat mju plilenti ki kam ki jam ki jong fi snow pinang hiran na ke jim ke jong fi snow komba ngam no hagataka jingem ke jong fi ba deng ta kan ke sngi ngasngo ba ngan kwa ban ai min sim ya pi ba pi ki ba do min sim pin yo min sim pi ki ba shepting pinum shepting shu pinum sngo artatien ba pin nget ya ka ai ke ba try ukular haga jingem ke jong fi deng ta kan ke sngi ke ba menta ngasngo ba la da fi don kum kata ke jing snow pi snow kenja pi snow marway kawan kaman sim shepting na maraf hi begini ki jing pelin tengkren be anak khmat jong pi snow be ba hatu play te ula nom la ban ya rap yanga ne play ula nom la ban leye nam ta ke jing jonga na marba kam dei tang mentan re fila mat ya ne ke jing la kham slam bat ba pi pet ba ne ke jing ka sa be kum jo pateng kapen artatien ru ya pi la play dan nom dan oi ka bible ka ongi kata ba ublay dan ba mdei ba ong ka bible ba ublay dan andre ba biet ong ka tien ka jong ba ula ong ba ublay dan fi na play kata na ka sam ka ba khat saw ka khot ban kong ka ong ba biet ula ong hala ka do ba ublay dan dengan snow ni ka pot am pi pim dei ki biet ya ka ba pin ong ba ublay dan tang ki biet ki ba ong ba ublay dan rai pi dei ki breu ki ba start ta dei ta nget ya ka ba ublay sale Jisu wong ni ka way wong wanum ki guslai na ka donut jang fi lemne wat ship ting kai ki buwan na ka jim ka jang fi wat ju ting man ka jing ting am kam wan te no blay ka wan be no satan pa ka babel ke thu fi na pule ha ki ar timothy ka sti ka ar timothy ka nong ban ning kong ka khot ba nyau ka kran ni ka ta ka ong ba o blay shim la ai ang yu man sim ka jing ship ting reu ai ngi yu man sim jong ka ya ka bor ka jing it bat ka jing le adakar kamut sound mind tading ta uplayam shibla ay ngi masim gi shipting ladawan ke jing shipting am kan mau ba kata ka no pamman tagada ujisu ong ni ka way ong wat kiku slai na ka don jong fi lemne wat shipting kamut nai shipting ujisu wat shipting balai wang wat shipting na maruangan long rengkat bat pi tading ta ka babel ka ong finda pule na Matthews kan long ba aru pra ka khot ka ba arpo ka ong ngan long rengkat bat pi halagas ni hado ka ba waino jong ka perthai la fi pule na hebrew ka long ka ba khalai khot ba san ro ka ong nganom no i pi de lele lemne nganom le lendet i fi de lele tading ta finda pule na ka sam ka ba arpinyo ba ka tin ka jong blai ka ong bo trau long ka jing penim jong nganom shipting utrau long ka bor jong ba ka jing shai ka jong yeno ngan snowma tading tam pim de ban shifting pim de ban snowma huat lada kita ki jing le ki wan ha ka jing em ke jong fi kini ki jing le ki wan em ba pin yu i be ja ka buram ka jong blai ka jing le ka wan ha ka jing em ke jong fi ka long ba pin wat yu blai teng ra suk than ka jing em teng la ken steng ru wat ha ka jing em ke jong i fin pe ja ka ta fi i kin ka jong blai ba anda wo blai la ka khu yo David ula ken steng tagada ula Shillong ula relax wala ka thma Shillong na ka Brenda ba de yang ta kan wi ka bat si baba ka som ba de yang ta ha plak ha ga ta ka pop klim ba fin pe ya ka jim ka jong Samson ro ka de ka jo i bo Samson u ya plat
haga jing job uyai palat haga taka anointing ke jong blay sai bu blay blay uyai rangkat bat ka anointing ke jong blay ka dan bat ba ula bani ui ba ya ka bor ke jong blay ke jim jo ba kum tau kinsting para bu kinsting wa hap no haga daily la pat hado bu kala long sunan umrao tading ta aingo yu blay ke jing ki wana ke jim ke jong pi namar kini ke jing ki nang penjan ya pi shau trai but namar ba ka dong ke jing ke jong pi ta ka da fi duai ada fi yam kamat jong blay baru blay ubo klang gini ke jing namar kwa ma pi pin ken sting haga jing ke jong pi tading ta dan pedeng jong pi de segi kun ki ya sakma haga jing ke jong pi ke la bandai ke jing pang ke jing stom ke bawan haga met ke jong pi dan ni ulok jong pi bai di tanglang uba kerensi kerensang uba syok badat ya pi uba ya balaga jong kaman ba uya balaga jong gelenti keren kat manang keren ikom banang palat penban bat teng pisngo ko ma pimla ban le e sho ma pila that you know bril teng pi ong try akalong ka man ka jong me ano i uda ka jing pang cancer bau so what ai jing mut you blay ne what do I idea you blay maru blay utep kom no ban le ne ulok jong fi utra kwa shwa ya pi ban kala bagata kalong ba pin yo men sim jong ka jing ya sha mensim joga jingya sha slam but la fila yo ini ka mensim joga jingya sha slam kambot itu ya pi bau pilong syak ti bajanai ha ti kelenti jong fi baro but ngai mlalai to nang yai dwai bet what you do mensim I kelenti kelakot pi kelenti kelakang di fi baro what you slai kata ha ujisu ong along mga kelenti Waru jisu ong zaya kal nong ka ba saufulai ka khat pra ka khandai ong wat kan mau ki menshwa nem ne ki bari mot perkhat shu dap sto ki bala jaman shwa kot no ang kata ka khat ba ka khandai ong khmi en le ki batmai ho wang an pelong ka lenti ha ka ri klau ken bat ki wa ha ka rin ja ha khmi en le ki batmai menta kan mi no menta wong ndela shai menta kan mi no ato finum tip ya ka tading ta kwa ba dong fi ka ne ka sngi ka ba menta try wong ha khmi an le ki batmai kum ba ka ni ka sngi ka tmai kum ba ka ni ka sngi si sha blay ai ka sngi ka batmai fi un le ro ya ki ki batmai ha ga jing ka jong fi but habo blay le am fin da lengo hingan habo blay le am fin da kan dip tat threat namar ba balai habo blay le unom le ka kum ka lenti ka jong fi u blay unom le ka kum ka jing bot jong fi un le da ka ta ka ba fim poi per khat un le da ka ta kan ya ka ba fim la ban modor ka babal ka kran sha ya ka ta ba ki lenti jong brio kim long kong gelenti ke jong blay lemne ke jingmut ke jong brio kom ke jingmut ka jong blay tadeng ta ko abon fi ke ne ke sngi ba utrai si shau de utrai jong ki kama de utrai jong ki kam ki ba kraw ki ba pala wanom ki ku slai gelenti ke jong blay ke de bi ki ba bas tada wanom kmi lenti ban da gelenti ke jong pi ba kin la ki ne ke kmi lenti bi na utrai ta ka dau tin ke jong blay ka ong na Jeremiah kalau nong ba khatnyo khat ban yo gong suk uta ubriu uba shania outrai but ubaga jing shania ajago long utrai tading ta fin long ki bala kerku tada fi shania ha utrai kelenti jong blay sapet na kan 1m kan 1 na aim tip tang makan 1 bet kata ka ba ga jim jofi kan 1 bet kata ka ba itanat kan 1 bet ha ga jim ga jofi num bakla lanoru kan mau gini ka bai ba ka babel ka kren shaya ka ta na ka proverb khat sao ka khot ka ba khat ar ka ong dan kelenti im ko bet ho brio hendrai ka ba kot ka long kelenti jo ka jingyap kelenti ka jong brio ka kelenti ka jong play kim ya dei ta ding ta wan persang banwa ti da kelenti ki lat ki jong pi na markat ba finang persang nganget pinang ngam pinang jot ta ding ta relax na kwa ba nong fi song that snap jar shania ho blay u blay on le ki kamba ala da fi snow fi dap ki ram ki sha fi mla siu shu na kwa banong fi nom la ban siu da ka jingmut ka jong pi le ne de ki lenti ki jong pi na ngai bu try on le da ka kamba ka jong o ngam te pun le kom no tang ba on sa le ba ban pelat ya pi na gini ki jing ka yeng ka jong fi ka jot ka pat ka pra lagi khon ki jong fi ki sakma na kwa banong fi wanom ki go slai ya ka ba kom kata maru try u tip kamba kom no ban pen pai ya ka download mar ka babel ka ong ya kata fi no play no Ezekiel no live pun reo khat ba ar pun reo ka ong na ba play on iPad ya ka download ka ba thma un cloud no ya kata ka download ma ba un ai da ka download do ba un ai ho men sim je o ba da ka download ka jong o hi ya uta ubreu ba ngai uta ubreu un rakhie ka ki an ke jong play na ne un snow bang ya ka tien ka jong play ba un le ro ya ka ta ka tien ka jong play dala di ubreu umla
kadai benda ka jingle ka jong utrai tadeng ta om da ka buj om da ka bor ka jong fi ong ka tin ka jong blai no men sim jong tadeng ta wa ju ka slai ke ro nya duai hang ni ka por ka bamenta ba ngai blai udan man le ki kamba ka chem ka jong fi shania outrai wala na fila ayam fila khuslai wanum yam shoot no menta ka babal ka kran ka ta la fi pule no jeremia life away ka khat ba khat rio ka tin ka jong blai ka ong tu khang no ya kata ke shintur ke jong phi na ka ba yam bat ki khmat ke jong phi na kita ki omat ublai ong ala I ki kam ke jong phi ngalai I phila yam phila duai phila ut phila kerpat a khmat jonga onga ngan ai nong ya phi ong trangan sa ai nong bat slai up ya ka por ke jong blai un ai nong ba ya phi barabo blai un ai nong un polite no ne phi na kata ka jinglong marao ki kon ki ti ke jong phi na ka mat ke jong phi na ke jingpang jingstom jingeh ke jingele bạn nghe bao là đầu đều lock trong phía bị sát tệ mrao hay cái board trong cái kiat hay cái board trong cái aurea cái tăng lăng cái board trong bom man soitan utrai un pelat ya u ta cái này cái tawat khuslai ini dua vậy mà tong ini dua cái này cái board cái mentah bạn nghe utrai cái khui phi try này cái board anh ngồi mà bạn nghe bạn dua cái utrai nó cái khôn cái jam try cái nắm đan này cái mình xem cho cái gì khuslai cái mình xem cái shape tiếng này cái mình xem cái con rat try cái bà cũng nó cái bà pen khi ya ta ke jingai ke jogging dua ke try ke nyai ta ke jingai ta ke shani scam ke tin ke jong me ba ta ke bor ke jingkular ke jong me try nga dua nga ger khu I be ka kamba ke jong me try hak teng jisu nga dua amen try na ger khu fi nang ai bor fi nga ngai ni I be ke jingle fla ke jong try ha ke ji ke jong fi ta ke dau yai sha yai up ka miracle ka don hakalenti ka kamba ke jong try ke don hakalenti anu kslai ha ini syam yang tah kemen nak ada tak kesini up kemen nak try melingkar kui fi kula sibun amen.